Kini kidai kinong mi khmat ki baju ya saj barabor hapo assembly haka samoy terekam kabana do usnem ar zakat pra hado ar hulai ya kapat won ngaladapin mi ladapim pat baik pila ban check haka description tongin ya pai kendiat syapang jongki hadin ke jingklat no jong doktor don ku paroy ke by election kalalong hasyala konsuensi badu kun jong ba don ula job don buram watla unlong unong mi khmat hakasin ka ban kong henry ula pen I ya ka jing tibet jong u ban kren ya ka jing e jong ka konsuensi bat jong ka celah hi baro koi ulara shibun kimat ki jura ki ban pen mentoy ya ka jela uni unong mi khmat un se kun biang ya ka ni ka election ar holai naga party UDP Nasyala Constituency. Uba Charles Pengrop udai MLA Berim jong kanong Thamai Constituency. But ubala long teng ulampang kaying dorbar thau ain hagis nem ki baladam. Long way na ki riu rang ba uriu rim hakasan perthai but ubala I hakasan perkhat. Ulong way na ki nong mi khmat ubatbit pan keren ya ka jinge jong konsuensi pat jong ka telah hi bro ko wei ba Charles un se kun biang ya ni ki election ar holai na ka party TMC anong Thamai konsuensi uba Mohindro Rapsang watla ulong unong mi khmat haksin ka banang kong henry ulapan I ya ka jing bit jong u pan keren ya ka jinge jong ka konsuensi ba jong ka jelah hi baro koi uba Mohindro Rapsang udai ubala job na ketika jong ka seng kongres henry hauni usnem ar fly un saya kun na ka party NPP bat unya kun na West Chelong konsuensi uba Mohindro Rapsang watla ulong unong mi khmat akasin ka banang kong henry jupep ban ying ban ya saj ha assembly man balong ka session ulapen I ka jing tibit jong u kum unong mi khmat uba Gavin Melim udai unong mi khmat jong ka sora konsuensi na ka party PDF watla uba Gavin ulong MLA kasin ka baneng kong henry ulapen I ka jing tibit jong u hapo assembly banyak site na kabanta ka jing e jong ka sora konsuensi bat jong ka jalahi bro ko wei ba Gavin un say kun biang I kini ke election ar holai na ka party PDF na sora konsuensi ba Gavin uju ya sat shibun kimat ki jura na do kimat jong kinong hikai kamat kapot bat kamat kabakin nong sora kiju imja da kisnam kata ka maumlu shera Cement Limited but ba Gavin ulong way na kinong mi khmat batibit hakani ka samoy terikam uba Kimfa Sydney Marbanyang ulay MLA Berim jong karam rajar ngam konsuensi uba Kimfa ulapen I yaladi ya ka jing tibit jong u hapo assembly pan kren ya kimat kijura jong ka konsuensi bat jong ka jelahi bro ka wei udai unong mi khmat uba mar khapot berka asam uba ju ya saj na kwanta ka jing e hak khapot bar ulong unong mi khmat bom coklat bom jupep pan ya saj na kwanta ka jing e jong kari ba ka saj pan riu jupep ro pan ya saj na kwanta ka jing e jong ka konsuensi man balong ka session uba proses tisau kami udai MLA uba juyeng hapo assembly barabor jupklet banya site ya ka jing e jong kinong maulai ba jong ka celah he bro ka wei man balong ka session uba piti sa kami long unong mi khmat uba lapan kret lupa yalade banya site hapo assembly uju ya site ni banta ka jing e jong kinong hikai jong kinong bela ki pai ba ki pasa kaput
bat kiwai ki mat ke bakta ya kajat benriu ubah proses unsa ya kun biang ya ni ke election arpulai na ka parti UDP na maulai constituency ke kong amperin kale ka wei na kilong kemi kanong mi kemat ka baju ya saj ya ka jing ya jong ka constituency bat jong ka jalahi barok ka wei kala pen i ya ka jing tibit ya lade bat ka balong teng kanong mi kemat ka menteri sarkar hakisnem ke baladep bat ka baladon sibun ke jing start ka jing simpang bat kala yo ro banetri kambat ke sarkar ke baladep ka kong amperin man balong ka session kam jupep an krani ke jing e jong ka jaj benriu jong ka constituency bat ka kong amperin kan sapen krek ya kan ke election arpolai na ka parti NPP na isilong constituency kine kidei kinong mi khmat pajba ki baju yasaj barabor hapo assembly hagani ka samoy terekam na du usnem arjaka pra hado arpolai